Iro itrai, hallelujah. Para banget baik. Ko kin men ki baik ki jonga hau trai Jesus Christ. Ko ki khon ki basus pa ki jong blai. Ki khon ki baik ki jong blai. Ngadap te ka jing singaw ngu yo trai. Ngadap te ka jing ai ngu yo blai. Ni yo ka ni kapor. Ni don ha ka ni kapor. Ni long kum ne ke bangi long. Nakwa ban thu ban ong pia ka ni kapor ke bakenta. Kapor bangin ya syashkor bangin ya yo sngiao bangin pediang ro ki khubor ki jong trai ki khubor ki jong blai ki khubor ki bakan jaman sem uman sim khoj utrai uman sim khoj ublai ubu haga donot janga upasiao haga donot janga ukentu ye ka donot janga ban sam ne ka khubor ke bau ai ke ne ka por ke bekenta hapreng jongpi ka khubor ka long syapang what shap ting para banget be e igi jing e ke ba pi mat ha ka jing em ka jongpi what shap ting igi jing e ka pi kendu ha ka ne ka dok what shap ting ha ba ka jing em jongpi ka don hapreng jongki jing e nga ong pin ka por ke bakenta pin kam shapting bat pin shapting ro baka donut ka jong pia pin long yeladi ki ba shapting yo try ki ba shapting yo blai kana ka khobor ne ka por ke bakenta bo mun sim kho yo try u ai ye ka bangan yo ban sam ban pen sngao hapdeng jong pi ki ba i ye ka ktien jong try ki ba sngau bang ki ba sngau thiang ban sngap ban syashkor ye ki khubor ki jong try para banget be ko ki long pa ki long kami ki kon samla ken thebat chen ram uai puai baro jang ne ka por ke bakenta ngada kan tu i ye fi ngada ya wer i ye fi ha kan ka por ke bakenta tu pelai kapor berkordor jongpi ban shim talang bat ngah kan kapor ban syashkor ban yo sngiao ban pediang ro ini ki khubor ke jong try ha kan kapor ke bakenta ki babun ki long kpa ki babun ki long kami ki babun ki khun samla ki phone shanga ki pha duai ki don ki long kami habaki syakri yo belai habaki i yo belai habaki kwa ban pen sngow pha yo belai ki kwa ban yai ta kalenti jong belai ki thrang dik dik ban buat yo jisu ulok jong ki bade u khang u penwit u pentut ki yam sngow si ki thang man siam ki jauh ki umat ki pai ka donot ka donot ka jongke ko pastor to duai na menta jonga hallelujah kene ka por ngadon man ong yifi ki long kpa ki ba penwit ki ba penthut ki ba khang lat ye ki long kami ban syakriyo try ka ab jing ma ye phi la do blay singo si la do blay bitar yo blay unte do mau rendang do mau ha rendang jong phi yo bread ye phi she ka duriao she kham jeliu jang ka duriao ka ne ka wai ngadon man ong wat penthut na ijing syakri ibarian wat penwit wat khanglat ban syakri yo try Jesus Christ kidon ki long kpa ki phone ki pha duai ko pastor duai mata jonga ngapang ka mensim na singaw si ka mensim
ngajau ki umat. Ngakuak ban buat yo Jisu. Ngakuak ban syakri yo Jisu. Ngakuak ban lek ika ai bau Jisu mon ika GM jonga. Kalok jonga bun sen. Ka bitar ya nga. Ka isi ya nga. Ka ikan jing ya nga. Ka syukran ikitin ki basneu ya nga. Ka berngem ru ban bekno ya nga. Kedua ini minta juga. Ngaong pi ko long kami. Wat long ki long kami ki babiik. Ki ban lit no i ka ying lajong. Tolong kita ki long kami ki ba start. Ki banang bantay no i ka ying ka jong pi. Kawai ngaong i pi. Baik usyan rang ublay bu ba khat arbor khat art lagi boy. Pi ki kan thay ki ba shibor bat ki ba shiboy. Pi hap i yo lok jong pi. Pi hap ko ngo yo lok jong pi. Pi hap nyau kor, pi hap keng kor. Pi hap burom yo lok jong pi. U lok jong pi om de pi shu yoi. De ga jing ai ga jong try. Habat mui kelen ki ke babha. Habat mu ban syakri yo belai. Wat ju pen wet. Wat ju pen thon. Ado belai sing si. Ado belai bitan. Yo te do mau ba syar khai harandang jong pi. Yo berat pi sika duriau. Sika jing jeleu jong duriau. Kai ke ban jiai pi. Kai ke ban jiai pi. Hakan ke por ngadan ban ong ye pi. Hawa pi temu ban syakri yo belai. Pi kut jingmut ban syakri yo belai. Ki jing dikin wan be. Ki jing le kin wan be. Ki jing pen thut kin don be. Ki jing pen wet kin don be. Ki jing khang lat kin wan be. Ki jing wan ban pen kurmar ki don be. Ko meneng ong pi ka khobor ne ka por ka bekenta. What siap ting ki jing ki jing ki bawan ya le ap ki de tang ki bor jong ki jing dom. Ki de ki but thap jong soitan. What siap ting ki jing ka pi kendu aga jing jong pi. What siap ting ki jing ka pi mat aga ne ka dok. What siap ting baka jing jong pi la ka don ha ki jing pi de ban kam siap ting. Pi de ban siap ting. Pi de ban yo ga ne ka wai ka dok non. Ban siap ting yo blai. Siap ting yo Jisu. Ko ngo yo Jisu. I yo Jisu. Bot yo Jisu. La eka manu Jisu. Syakri yo Jisu. Ladadon ka ketien jong blai hajan jong pi. Ladadon ka Bible hajan jong pi. Puli lang bat nga ka ne ka por. Ban ka ketien ka jong blai. Kan dapat syait bor, kan kershan bor ipi. Ha ka ne ka por ka bekenta. Sengap ngan puli ne ka ketien ka jong blai. Naka gospel jong Matius. Naka chipeu lenong kada khat ka ba ar pe pra. Kini kitten. Ka ba blai Quran ni. Ka ba blai ong ye nga ka ba blai ong ni fi. Ong kum ni sengap. To what shape thing? Ya kita ba penyap ya kamat. But kibamla ban penyap ya kamat sem. Hanrai pin kam shape thing. Ya tau bala bat penjot bat ya kamen sim bat ya kamen hakat tujak menjur lang bat ngai ni ke ketien ke jong try ban ong amen try Jisu u Jisu ong ye ngai pi u try jeng yu ong u blai jeng yu ong u nong suspa nong pedim jeng ajong pi ong what shape thing ya kita kiba keren beng ya pi how pi syakri yo belai pi hap syak keren beng pim de ban shape thing ya kita what shape thing
ya kita ki ban kentaj nok ya pi pe nya ong pi hawa pi sekrio belai ki nong shun kin ker sau dong pi bat kita ki nong shun kin mi na ying jong pi kin berngam ya pi ban kentaj ya pi ban kentaj kor ya pi ban kentaj ya pi ne ka shin men sipara ban kentaj ya pi na ying na sam ban be ya pi na ying na sam ban kentaj na ka shinong ka tawro ban kentaj na ka imlang ka salang ban kentaj na ka balang ro jisun ba pila syam ni kalenti jong blai ban syakriyo trai haga jing shisha para banget be what syap teng ye kita basyak kentaj hakadok ki breu kan kentaj epi ki gelak ban kentaj tang ni ka dok gila ban kentaj ikan kedok. Kini kedok lagi kentaj jika mana kentaj kan bas ngobit kan bagi ibit bagi. Kedok kan saput itu. Kan sekala domet itu. Ia kan mensel. Dalilai kini omlak ban kentaj. Kini omlak ban kentaj, kentaj ikan kedok. Lalu ki keran benyi pergi keran ben tengah kan kedok. Kam lelai. Kam lelai ngau pi. Lalu pi mat jinge, pi syam jinge, pi kendo jinge, pi dona pening jinge, pi mat ikan di tengah kan kedok. Habai pila mat yo try. Habai pila syam yo try. Kajing su kajong jisu kadana men sim jong pi. Kajing kemen kajong try kadana kajong pi. What shot thing je kita kiba lebenya kamet jong pi. But kiba peniap ye karo, ki peniap tang ye dekat dok. What shot thing je kita. Pi ben kam shot thing yong ne kai. Utrai jongi jisu. Uta o shisin bola kentai. Ha bola kentai dau jisu. Sendon by direct shadu jongti. Kani kalau ngebasyar kai. Ha bola shot thing kene kawai. Lada kentai dau belai ya pi. Lada kentai dau jisu. Direct shadu jong. Lada kentai kibriu ya pi. Kam lele. Lada kentai kakur ke jangan je piru. Kam lele. Lada kentai kimen ki parang ya piru. Kam lele. Ki kentai tang kene kedok. Ki kentai tang ni kedok. Kedok kan sekapkan kapudi. Kan keladomet. Sengau syap ting kan kawai. Lada kentai dau belai ya pi. Lada kentai dau try ya pi. Lada kentai dau jisu ya pi. Ke jinyin jar ke masyakai. Ki jing ketang ke masyakai. Ke ding ke bang julep. Kesain bang juyap. Pi kuat ban yap pinam yap. Pi kuat ban im pinam im. Pi kuat ban light pinam light. Jiu nam. Ban light jiu nam. Ke masyakai kan eh. Ban isyar kai. Tidak kena orang ngepi. What shap thing ki jinge ke ba pima daga jingam ke jongpi. What shap thing ki jinge ke pikendo ke jingam ke jongpi. What shap thing be ke jinge ki yale ke jingam ke jongpi. Pitrang ban syakriyo belai. Pitrang ban bodio belai. Pitrang ban le ka monjong belai. Pitrang ban imbar belai, pitrang ban yait bar belai. Pikwa ban long kibriu ke baru belai. Pikwa ban im baru belai. Kejing pentut, kejing penwet kiwan. Kejing kanglat kiwan. Haga jing em ke jongfi. Wat pej ni kejing ke long kiba kraw. No ong ipi. Habang iyat baru try. Nyem dia ban pej ni kejing ke long kiba kraw. Pej utrai ulong ba kraw. Ublay ulong bakraw. Noong ipinikaway. Klam ki jing Bagata ka jing syukri blay jong pi kan omlong ka bajanaya kamat jong blay. Klam ki jing Pimlong re ki basta. Klam ki jing Pimnang ban syam pangkum no ban syukri utray.
Klam ki jing kan onut jong pi kan om show try kan om tu show try Klam ki jing phim yo i ke kejat ke jong Jisu Klam ki jing phim yo i ka dur ba bha briu Jisu Klam ki jing phin om yo i kamba jong blai ong pi ki jing ha kita ke ba shakriyo try yo diang ki jing ker ko ki ba shim harengkat ki jing ki yo i ki kamba bang ke ba krau jong blai harengkat ke jing bakin yo igi kambang ke bakrau jong mulai ule utrai upen pau haga jingam ga jongke kin yo mat ki jingkar kuno blai habawan ke jing ka dunut ka tu chau trai habawan ke jing ki umat ki yam pi jau pi tu chau trai habawan ke jing pi penrit il dia khamat chau trai habawan ke jing pi syang ki kejat jong blai pi duai habawan ke jing pilih ye syam baru Jisu pilih bani kendo yu Jisu habawan ke jing piwat iki beriu jong blai piwat iki nong duai bagin duai ye pi on pilih kendo iki beriu ke jong blai pi sngau ke ketin jong trai ki duai menta jong pi ki slok ye pi ki duai menta jong pi pi mat jingkar ku pi syam ke jingkar ku pi diam ke jingkar ku Ana pilih kendu bagi beriu ke jom lay. Ki jing Pitip dah. Tuan rak ke jing kerku. Iroi try. Hallelujah. Nasib kemen bopol ong ni. Nga kam sngau bha Bat ngada sngau bha ro. Bandon haki jinjar. Balai pol krani kitin. Kadau kalong Habadon ki jing haba mak jing habadon na pedeng ke jing le bat ke jinjar ki kamba ro ki jia ni hap tur si ki jing tiga keti jo blai kana pen syai bor kana kershan bor ya pi para bangai pi what shape ting ki jing what shape ting itu periap ika ni kadok ini kamat ika men simpat ke nomlang shape ting yo blai Siap ting yo Jisu. Ladakan taik dau Jisu. Ladakan taik dau belai fi. Direct situ jak. Masyakai. Saja sina nak apor ngakan tui pi kelok kapa. Haba kalok ka jong pi ka terang ban syakriyo belai. Haba kalok jong pi ka terang ka sliang ban bud ban syakriyo Jisu. Wat penwet. Bat wat khang. Ngong pi wat long umau jintun. Dada bitar oblay ang. Yoblin ay jing snack pi. Kilong kemiru ngong pi. Haba ulok jong pi utrang usliang ban bud yo Jisu. Ban syakri yo Jisu. Ban i yo Jisu. Wat khang lan. Wat long ki mau jintun. Wat penlong kita ki mau jintun. Ngong pi ban syakri yo utrang. Kelenti ke bakhim. Ban yai kelenti ke bakhim. Ni hab len lade. Lam da phim pat la ban len lade. Phim la ban bodi Jisu. Naga gospel jong Marcos. Prala nang nakhat ke balai pusa. Jisu ongkum ni. Unu bamon. Kinu ki bamon. Ban wan but na din jong ha. Shim karai halade. Len lade aliwan but na din jawa ban yai ye kelenti ke bakem ban but yu Jisu ni hap len lade lagi patla ban len lade pim patla ban but Jisu para bangai pe nado kilong kepa kilong kemegi khot samla kan the ban syadra kini kisi bagam kini kisi bakhantu kapor ke bakhandu kaya ke bakhandu ki bor jingdum ru ki traden bor bagi ni kisi bagan bementa ki jing traden bor jingi bor jingdum ni kisi benta kalau bashar khai tengah ong ipi lalu pim syakriyo try menta talano pin syakriyo belai
Wat buteng ban syakriyo try lepi buteng ban syakriyo try kajing babe kan lap ifi. Ngong ipi kum ne ka wai. Yeng daga ngau scam ka dok not. Yeng daga ba rai. Yeng daga ba pai shi kajing kraw ka jong try. Wat pek shi kajing ak. How pi syakriyo belai, ha? How pi syakriyo belai, ha? Wat pek iki jing ak. Kadi ka dok bun sin pitim ne men ka dok ka kedeu ka keren bat ka ong baik pek ki jing ak. Dari pi yai kum tu pek ki jing ak kitu pi ilut baro ki jing ak. How pi mut ban syakriyo try. How pi mut ban syakriyo belai wat pek ki jing ak. Pek baik siu jisu. Pek baik siu jisu, but baik yu jisu. Yai baik. Yai de ke mensim ke basngo shlor. Yai de ke donut ke bas shlor. Kan dia de ke bas syapting. Ka jing syapting kim ju wan nau blai. Ublai singo bahai ke bas syapting. Ublai ong kan ke wai tolong shlor pi. Ngiri ban shlor ban syakriyo try. Ngiri ban shlor ban syakriyo Jesus Christ. What syapting ke jing ak. Syapting yo blai. Happy mut ban syakriyo try. What syapting ke jing ak. Syapting yo blai. Tapi syapting yo blai. Kau ngok yo jisu. I yo jisu. Syakriyo jisu. Le ekamon ke jong jisu. Pensengau bahaya yo jisu. Yai kelenti yo jisu. Bun yo jisu. Imbal yo jisu. Yai baru jisu. Ai baga jing em ke jong pi. Pini le kemen bado blai. Pini kemen bado blai. Kajing su ke jong blai kadang yo badan sian syar kajing em ke jong pi. You try. Hallelujah. What syapting ki jing em. Syapting yo blai. Kene ke kubon ngawan ra ni ke pon. Kebangan pensengau. Kebangan sama peleng jong pi. Ublay kajing suk ublay jo kajing keman. Ublay babaha undekar kuwi pi kani kapon kani kenta. Syua ka mangan syok. Aku aban duai menta jo pi ki basnap basya skor kani kapon kani kenta. Te duai. Try Jisu. Yarap lem kilok pa kilok kami ki khun samla. Jbayok snyok basya skor ka kubor jo me. Kar kuwi ki lor kat lembat ki. Pensyat bor ki ko try. Bagian om syapting ki jing ak. Bagian ang man syapting ya me. Kin ko ngo ime belai jonga. Kin i ime Jisu. Kin syakri ime. Kin bud ime. Kin ba kin pena ki jong me. Kin im na ka benta ka jong me. Kin syak stom lembat me ko Jisu be jonga. Ya rab ki ko try. Hame belai ngata IT hame ngata syangya. Na me ko try Jisu ngapan ki pano. Amen. Ya ro try. Ublin kar koi fi nin second hoi pat ka bor anda un sim ku ublay wan ra ki ko bor wan chu shu pi man sami ki ko bor mi jong prai naman ta ko bram jong play amen